Ong Bahdeng Dohtdong nga sngew te ba ïa u Bahdeng Dohtdong nga ai free ba un kren katba u mon, ngan ym ïathew pyrshah ïa u namar ba nga tip ïa kata. Ba u lah ban ong, ym dei ong syndon ba uto nong, uto u tymmen na Nongstoiñ uba ai u tiew u don ki tnga 1000 kum u Solomon. Te u Solomon 700 ki tnga trai, 300 ngut ki kynthei Moab. Haduh ba U Blei u isih namar um sngewtynnat ba un shongkurim ïa ki briew kiba ïaleh pyrshah ïa U Blei, ki Moab. Te ong syndon ba uto u tymmen Nongstoiñ u don 400, 1001. Tam ïa u Moses. Te dang ïaleh election ruh tang ki thaw 1000, ki pliaw ruh 1000, ki um 4000, 5000, sa ki khun 4000, 5000, sa ki tnga ruh 1000, phi tharai ym jop election. Ym rem shuh hi haba kumta. Ngam tharai phi ban rem. Yn shu jop lynter haduh ban da ïap, yn shu jop election. Namar ba bun tnga. Te nga lei lei lada nga don lai tylli te ki tnga na Nongstoiñ te don bok, kan ka NPP kan nang roi, kan nang khlaiñ. Balei ïa kata ngan ym sngew ei ei kata, to woh dong, to woh daw, to khie leit interview kita ki tnga jong nga, to khie leit kren, to khie leit leh kata baroh. Nga ïathuh ïa phi, nga la tymmen ngan nang samla te nga target 1001, ban pyntam ïa u Solomon, nga la tymmen. Mynta te tang ban ïaid lade ruh ym nang, tang ban khih ruh ngam don bor shuh. Phin ïa kren sha kata te. Kata te ka la long sha jngaibah. Te namar kata nga shu ong tang katne, nga ïeit ïa phi ki nongshun jong nga. Nga kyrkhu ïa phi kiba tim ïa nga. Phin da pule 24 lynnong, ha, 24 lynnong, 25 lynnong ka gospel jong u Mathaios, 41 ka dkhot. La ong ba Konrad un tim ïa kine ki blang kiba don sha liang ka diang bad kin rung sha dujok. Un tim ïa u dieng dumbur ba un don soh haduh u ïap tyrkhong hajuh. Phi ruh ma ïa tim ïa nga. Hynrei lada phi tim, lyngngoh ba uta u dieng dumbur u ïap bad kita ki blang ruh ki leit dujok, hynrei nga u tymmen ngam lei lei ka jingtim jong phi. Ngan dang sngaid, ngan dang sngaid, nga don ka jingpang shini, nga don bad BP, nga don bad ei bad ei, nga dei u doktor, u ayurvedic uba la pass, leh kumno nga dih tang kine ki dawai kynbat ruh mynta. La 20 snem nga don ka diabetes ka shini ïa ka met jong nga khlem ktah ei ei. Namar nga long u briew uba ngeit ïa U Blei, u briew uba kylla kaba mut. Nga dei u briew uba pop, uba nga kylla kaba mut, nga la pan map na U Blei. Ngam long kum Bah Ardent ban ong nga te U Blei ngam donkam ban pan map. Tang Bah Ardent ban nud ïa U Blei ruh challenge. Nga te ngam donkam pan map ïa U Blei nga te. Te nga la jaw ki ummat. Bad nga la kthang, nga la ïam ha khmat U Blei namar ki pop jong nga te. Naduh sla jat haduh khlieh. La kha ruh ïa nga la kha ha ka pop. Na kata ka daw nga pan map ïa U Blei, nga kylla kaba mut bad U Blei u ai bor ïa nga mynta ba ki jingpang kin ym snoh ha ka met ka jong nga. Lait noh ynda nga la dap 70 snem ka rta. Te nga da leit noh ruh nga la hun ha kata ka por. Te ïoh lehse ban ong ha kata ka sngi 2028 lei te. Lada u ïoh Bah Ardent 15 ngut te to bang ruh phi la ïoh kem, bang ruh nga don shibun. Nga don kumba 16, 16 tam kiba dang khun, trai 24 ne kumno nga sngew. To, nangta ki masi ruh nga don kumba 50 tdong tam, ka pung dohkha jong nga kumba 2 ton tam, nangta ka ïar pham nga don kumba 1000 tam. Kaei shuh. Ko mynsiem jong nga aïu pha kwah, Blei u kyrkhu ïa nga. Te namar kata ngan la leit noh na ka pyrthei ruh hadien ba nga la dap 70 snem ngam sngew ei ei shuh. Namar nga la pyndep ïa ka jingthoh ka ktien U Blei. Hynrei ma phi, ma phi, kita ki ktien sih ki ktien sang, lada phim kylla kaba mut, kita kiba comment kulmar, ba comment da ki ktien sih ktien sang, ynda la bishar U Blei te, sa peit, shiphang ada ka krung, shiphang ada klungot, shiphang ada ka kpoh, shiphang ada ka ingdong, shiphang ada ka khlieh. Balei kiei kine? Kiei kine, namar ka pop jong me. Te ka mut U Blei u ong ngan bishar. Te ynda la bishar U Blei te phin sa ïa ïam rangbah dur kata ka por. Nga ïeit ïa u Bah Ardent. Nga ai jingmut ïa u ba to duwai sha janit. Lada um lah, to 40 miet 40 sngi kum Jisu ruh, jai duwai sha janit. Kaei ka jingthmu kaba phi don ha ka mynsiem, ïathuh ha U Blei. Ïathuh ïa kita ki jingdonkam jong phi. Te U Blei, u briew ba sngewrit, U Blei un sa pynkhraw. Bad kita ki jingthmu ba dohnud jong phi kin sa urlong. Hynrei ïa mynta te ym don jaka. Em, ym don jaka. Lah ba kan shah rem ka VPP ha une ka by election, MP ha ka 28 Lalei ka da rem kput. Te namar kata ba lang ruh lang poit bad lang raid nga la buh lypa. Te namar kata te phi ne sngewbha da pyrkhat bha. Kumba nga ong nga la pyllait laitluid ïa u Bah Dohtdong ba un sien ïa nga katba mon ngan ym ïathew wat tang shi khyndiat ruh. Ïa u Bah Dohtdong kata ka long kyrpang. Bad ïa kato ka kynthei ruh ka kren insult ïa nga kato kato to ka kynthei. Tip ka i kumno ïa nga, ka i shan khmat kumno ïa nga. Ngam pat ïoh number phone, hynrei nga la dei ban shu phone ngan ong ba lada phi itynnad ïa nga tymmen shu phone direct se. Namar ba ngin ïoh ïa kren sop sop, hynrei phi thad ha media te ka sa long u kaba sngewtynnad. Shu phone sop sop ngin sa ïa kren. Nga mut ngan sa phone lada nga la ïoh u number. Bad ha ka jingshisha ka kren kato kato ïa nga, nga tang shithi ruh ngam pat thoh ïa kato, nangta ïa i bha samla ruh ngam pat ïa i bha hano hano. Te balei ka kynthoh ïa nga kumto jrang shi jrang ka mut ïa u. Lada ka dei na ka bynta ka politik kren beit kumba nga, nga kyrshan NPP, nga kyrshan VPP, nga kyrshan Congress, kdew beit shi kata. Bad nga pyrshah ka jingkren jong phi kaba long kumta kumta, ngam sngew ïadei kumta ka dei. Shu kren insult shi kita ki kam tnga, ki kam samla, kita ki kam buhrieh laiphew jait. Phi ka kynthei da kren dai antad direct direct shi ba khnang kan shai ka pyrthei. Hynrei phi ai pharshi phi, bym mano mano sngewthuh ïa kata ka pharshi jong phi.